haga ni ke step ai ngo yo blai le la ya ka bang kran chipi tien ka jong bu ka be fi baro ka ten ka jong Jesus Christ ba ka kubo ka bang kran chipi ka ni ke step ka de mat ka badan kampala ba ngan sedang da ka bangan puli na ka Deuteronomy ka long ka sang ka da khat ka ba khat pra ka Bible kong kom ni lem ni men on clip kata ka khat Bible ba ka dei na ka banta jong ni ki ba don ka jing dei ba ka jing Kristan ki ba kam ba ki ngai ba ka Bible ka long ka tien ka jong blai sangi ki ba julai jing sang ki ba pendap ye ki kot jinon kam ki jing certificate ka jing ka dei Kristan kani ka Bible ka dei na ka banta jong but lada dot mano ki ba im phaga de ka jing ka dong jing kermen na ka banta jong Philippine pai no na ki pot jong ki ba dei pai su skala ka ba but bau thau thamai pat ka jing so bangin poi sa ka mat sedien na sa kan shibit na ka ban sedang na ka ni ka Deuteronomy ka long basan ka de ka pra ka Bible ka ong lemni men kalim kani ka hot Bible ka ba ublay ula aisha ni ba kalong ka badang kami ni bangin ngau thu kalong kami ni bangin kong ho kata kalong ka badang kam hadu kata kawan na ublay bat naman kata kadaw kalong ka ba dangkam kani ka hot ka prana ka Deuteronomy ka basan la ai khnang shini kibangai kalong ban yada ban ai lalu ban provide yiki boundaries haka jingim ga jungi khnang ba ngin light na kata ka jing pen sung si bangin hurts yala yaki wai pat leng ba ka jingim ka jungi bat khnang bangin penjak borong ya utrai haka ni ka perthei ka ba ulabuk nang yangi bangin bangin display ya ka borong ka jango suka keren na ka site jong ki Kristan haka ni ka bora ka ni ka video nganum kata syawai pat ang dress na ka benta jongi but ublay lang baga ktien ka jong ong kumlo lam ni menom khlem palabangin nang ban ko nguk ye ka ni simple ng kwa ban ong fi bang nang man ko ngo ikan ni kanu ka benta ng tin ka jomlay ka don ka jingker khu halanda jongka nam kran e ka bakin jado ka kran e ka bakin jaman si pada ka jingker khu kan restore ka jing im ka jongi kan yalam ngi hakalanti ka badai kan ayangi ya kata ka jing ka jing kmen ka de ka jing de ka jongi ba try but kan man ra ro ya ka jing kerku ka jing dei ka jungi ha ka ka patai but ki param reo kan dong ka jing kerku ba deng ni ba no bai sam ong ba ha ka sam ba prabu sa ka ba khat wei bo blei unum khang ko pha ha ba nginang ban ko mu ya ka tien ka jang ko ka jing bam ko mu ka wan ra ya ka jing kulumar ka jing bam ko mu ka wan ra ya ka jing sngosi ka jing bam ko mu ka wan ra shibun ki ja jing pan but ni i kata wala ka jong ka jingim wan i kata ha ka jingim jong ki wei pat ka wan ra ya ka jing satma ka ba rao le nak daw ai ngu you play bang don ka Bible don ka Bible bangin puli bangin skong tho ka bo play ko wa ha ka jing jing ba ka benta ka ko ba ka ni bo play ko wa ni ba ni em ni ka jing em ka ba klem ba na ma ba play Ukraine kani kalau very serious satu kata-kata phim dei ban chem sting habau bleu khang ka bleu khang phim nang kam ban debate phim nang kam ban argue kabra kam kalong tamangin shashkor bat nin ko ngu ya ka kan ki break ba ki ki kenti nang la ka ba klim ya ka brio ban ka ba klim ya kan yo na ka brio yo brio kadi ka jingkren lap la ka ba nyim shim sung thu ki tien ka jong la da jen ba pi puli ka Bible ka kham sha if you think kren ya ka ba kum kita ki jingkren lai satala dong ginong yalam ki ba hikai fi de kumai pat ba kum ta fi yo ka ba kum kita ki jingkren ki jingkla ki ba persha ya ka tien ka jong blai
Shua bagi nak perang akan dikebuang aku akan pengen mau fikir ke baca akan jelah ke cumi. Kuma ke jelah juni mentah presently kalau nak ada jinjat ke berkrau nama ke sut jom drok ke jelah ke cumi. Ke jimpang ke berkrau nama drok ke jelah ke cumi. Kakiat, kakhalai bagi we ke jelah ke cumi. Kala jot pom. Nalor kata keni kejimpang trong kejingklem. Kak dia ke basar ke jelah ke jemi. Kalau kau kelam kacau pilih pini bagi beriu kihak ban mat ya ke snosi namar ni kepok kelem. Abat kat kung ke research ke bangawat hapok megil ya. Hendrup pausan point something percentage ki single mom ki single mom kemat gitu ki kimi kibam don issue ki ba handle ya ke yeng kesam ke ki marwai 65% plus akhir apa kan ke percentage but akum tak kini ki single mom ki buon ha ke jelah ke nama ke buon kita kedau nomor balik si uyap no lok kedau le si yo khun ta klem yo shong ulok pet no bakadang sebagai kedau dan pun kedau ngam kwa ban puli kepor nah ni kedau ke ba ngasang man research kalong ru nomor kasau percent plus something kediru nomor ke adultery kejikle bakum tak kelakta ya gajat benriu kelakta ya ki long kemi ke jeni don ki long kemi ba ki badan asanda ha ka snong ka bangangan sa ki ba ma ka bakum kan ka ulok no ki dei na ba ki im jakli dei na ba ulok ula no ki balet choi pa badai isang sot ka jing im ka jungki ha ka ba ki ha ban pek ka ying ka sam ka jungki nang ta ke wan shibun ke jingpan khia ke jing ke juki hadu ba ka hiar ka kwat ka khia hadu ba ka ban ye ke dega emotional ke jungki jingmot je prakhat ke jungki khamtam lagi tu ke plot ha ke baken jamin sim ki ba shisha ke jing ade ke jungki ba crash kam long real ki pat ma ye u hadu ba ke lam bakla ke lam baka ki hadu ba ke shim ke decision hadu ba ke poisha ka prostitution kejelah ke jungi kadang-kadang ke Jepang baka hamas tongsi kalau baka ni ke Jepang kadang hapo ke local churches ke jungi dan ba address kabas tongsi kalau habang alet charom ba chaneng pala katan sedem ha ke ministry mentang layad ngayoi bon ki longgi ang kristan ki ba safa na mar kani kajing paman kum tangin ya chaprang hakani go bangin sotu yi ka dutron mi long basan ka dekhat ka ba khatra nya ban let shadow genesis bangin pet yi ka first marriage haka history jong ka perthei ngila ban puli kata na ka dutun ni kalau ba ar de khot ka ba khatra hadu de khot ka ba ar pusan nganam lek lut ban puli hang ni hani ngas ko ban pani fi din mo ble le ban thau ye ubriu ba de ka briu ula thau ye ki for each other but ula institute ye ka marriage Kenang ba kila banyarap iwe kenang ba kinomlong marway. Deu blay uba institute ya ka marriage. But day naman ka daw, niyapan bat ag jingmot ke jongi. Bakit ni ka siyang kakag siyang man? Kam day ka ba shnada ubriyo? Kam day ka design ka jonga? Kam day ka design ka jongpi?
Kani ka sungha ka suman, kamday ka kontrak, kumatray kontrak ni ong. Tray san benai hading kata ka kutno bat kumta ka kutno kata kam ka bangingit roy. Kamday ka kontrak. Kani ka day ka sacred covenant ka jingete jutang. Ka bakentang. Kani ka divine covenant. Kani ka divine covenant. Habang ipuli ka Bible. Habang isang tuba gani gani kepala institute, kepala tau, kepala senador, daw blay, ngasno kumbangan ang wow. Pleng, kam deiti, kajing perkasta kajongay gani kabanta. Kam dei kajing sna jaga nugo balang. Jong no brio. Mday ba institute manu gani kabanta. Kani ka marriage ka day ka plan jong ublay ba day ublay ba institute ka yaka. Ba day na mga daw. Nidam kamban nyaw yaka, nyaw kentang yaka. Nidam kamban treat yaka with reverence. Nyaw kentang ba yaka. Kabar, namar ba day ba ublay uday uba institute yaka marriage. Nimdon ya ka hok ban bujli ya ka. Ban penkalai ya ka. Ngidi ban le, ngidi ban penyat kat kumba ka Bible uble lo krena ka ketien ka jomu. Pimla ban redefine ya ka marriage. Ban suit ya ka culture jangan ya ka putih. He haga jingsi sa afide ban penyat ya ka married life ka jongpi ka kum ka ketien ka jomu blay. But they look now and puli the Bible they lay ba institute the marriage. Kada gajing temu. Gajing temu ka bakraw. Mabalay blay institute the marriage klang maka marriage kan pen pau ya ka buram ka jong u. Ba institute the marriage su na ka benta ka jing ba yangi. Nangi puli ke Genesis long ke benengkong dah ba aru pra bagi Genesis dah kau ka bagat pra na suntu ang ni baga marriage ka day na ka benta ka miss you will help ka jingrap mar kalyang banginum long marway ban prevent yengi na ka uncleanness na ka jingim ka bajaklia baraba ngin pen mi ngin pen khai ki kun ngin nyalam ru yeki ngin pene pen san ru yeki ha ka lenti jaga ketien ka jang boleh kata gede ke jing temu kata gede ke jing temu bat ngan chu puli ye fi ke Genesis long ke baar ke dekat ke baar fusan ngan puli ke ni gepor hilaban sa skor dengan si pangpor ar ke dekat ke baar fusan ke Bible ke angkum no ke Bible ko ang tumne. Ti kilalong kibaling koy. Baro arngot utaw brio bagatanga jamu. Bat kim shim las ngaw leray. Katari ke Bible ko ang. Ti kilalong kibaling koy baro arngot. Utaw brio bagatanga jamu. Bat kim shim las ngaw leray. Katari ka mga puli ng agtin ka jamu play. Bagastang ban siyaw tuang ni. Bag preng ka siyong ka siyong man. La institute la nila create ye ka kanang ba ubriu buat kebriu kila banya don lang could be together baka Bible lang ni ka ong ba kidon lang kilong lang ko jen ray kim don kata kay ka jing snow leran but day hang ni ka ban ong yup baka ni ka text ka ko ba arfusan kadai tang na kabenta gitu kibladon ha kata ka proper shongkha shongman kamdei kani na kabenta ka no ka relationship outside of marriage lakalong shuwa ban shongkha shongman ni hadin ba fildet ban shongkha shongman kadai tang mat ka no gabriel kapapila don kata kasyongka kasyongman haka context jong ka marriage. Shuwa kata ka fornication. Hadin ng ta lekpat
such a way na lo ka bru ka ba file shongka kade ka adultery. Wafin don ya kata ka jingbam sularan. Hapdeng jong ubriu ba ka briu kade tang ha ka konteks jong ka marriage. Not outside of marriage. Kalong kentang hadu kata-kata. Kalong kentang hadu kata-kata. Ngis ngau huang ni ba la create ye ka marriage. Kenang ba ubriu ba ka briu kila banya don rangka. La further ngin le tinga jong ba sa ka jutang ka badma. Ha ka Ephesus kalong ka besan ka dekot ka ba arfusan ter hadu dekot ka ba lain pu ar. Pini bah kata ka jingede ka syungkha ka syungman. Ha pedeng utengah ba ka tengah. Haba kia wan lang. Kilong ka way ka do. Nado ka jutang ka berim kilong ka do. Ngana mla ban batay ye fi ka di ka mutual union ka day tang kita ken ki kin so thu tang kita ken ki badon ka jingede konteks jang ka marriage. Bagan ka mutual union jo tengah ba ka tengah. Haga Bible. Ka keren ye ka union. Hapde ku Chris bat kabalang. Bat day na makata-kataw. Kalong ka bagentang. Hadu kata-kata. So kung ka marriage ka reflect. Ye ka covenant. Ye ka jingate yung tang hapde ku Chris bat kabalang. Habang ipuli ka Ephesus ng besan. Kadakot ka ba apusan teter. Hadu kadakot ka balay fargin. Iyan ni mo Chris o iyan ni kabalang. Ula ay tiru na kabenta jongka. But they naman kadaw, ni expect ka syongka ka syongman bakandon ka faithfulness. Kadi bandon ka jing kadi bandon ka jingknya, kadi bandon ka inodihan ta. Baka tagar reflect. Ya ka jingere yu Chris bat kapalang. But they makadaw ngisin ong berbor ba marriage is the living testimony of the gospel. Ka jingbam sutu yang i ka kti ka jong blay. Kapelong ni kibriu bagi nam sung salia ya ka ktin ka jong uble haba kim sung tu i ka jing tmu ka jong ka ki shim ye ka ni tang kong ka kam ka ba de ka dang ong i fi ka penjab rom yu try fi lepop ning kom fi lepop bat kan wan ra ka jing bisha ka jong uble la fi de ubanget alfin pat de sha ubanget u basudan ta ka jing de bu krista ka nyam pinam dan ka jing sngaw ye bu fi le fi em ye ka ka bu ka jing em ba le fi de ubanget ba fi le ka kam umensim jong ublay unom sha yo fi finam yo khia yo dam tat on da fi kla ka bamot ban pen bek ela ga jong em ba ublay bat ka yeng ka sem ka jong pi kalong ka bagkentang adu gata gata kadi ka kam ka bagkentang adu gata gata ba de ni nga ju ong berbor suwa ba fin let sha ka shong kha ka shong pidon kam ni ka counseling ka ba de khnang ba finum le rumah finuman tur rumah film sim rumah ia kan ka kam ka bagkentang kam ka bagkentang ka ba blue institute ban display ka buram ka jungu ba blue institute ban yarap ia ka bahana ka benta choki ko de na daw ublay ong lem ne menam klem ka ublay u isi ka jeng klem de ka pop ka ba shur khaya khmat jung ublay bale ka jingkeli kalong pale namar baka adultery ka penken ya ka covenant ka penken ka jingete jutang kata ka secret binding hapdeng kita ki ar parties kata ka jing penken ya kata ka jutang bala establish double kata ka jing penken ka violation ya ka vow ka bangila pelong hakmat jongutrai ni penken ya ka jing mu ka bau blay u lebu ka syungka ka syungman ya kata ka jing mu ka bau blay u appoint ni violate ya kata ka bau blay u la appoint kum ka means jong ka jing ik jong ka jing long ka bayay ni jong ka jing long ka way ka bau blay u la establish but they na makakadaw blay u hate iya ka adultery
Kapan ken ka divine covenant. Kum tau khang ka di ong ka du mi san khat pra. Wong kum no. Lam ne meant clean. Bale ban safeguard ka relationship. Ban safeguard ka relationship. Kau dengan mau ifi ka dengan pop. Ban adu baga pop ka besot ka berthai. Ka pop kala kata lot egi barok. Ka pop kala kata ro wat ka shong kha ka shong. Bagam ta kini ki jing ko abrai ki sang ban arise pantray hapok ka dodot ka jongi ka ba ka pop kala bam kruin bagam ta ka ki penshoy yangi bangin penkhen ya kita ki jinget jutang aduh ba nga i ba ka along kum ka kam kahai si syadu kata kalau kum ka cup of tea ka jela ka jungi namkan siya ba kan ning kong lay hapo ki ying mani ki jungi bada bangi le gane ka pop kle ndai tang bangi pen ken ni kata ka divine covenant Henry ni pen jot ru ya kata ka environment haka boleh ulada ban powder ya ka bawan ra ya kata ka jingmen to ya ka benefits na kata ka jinglong ka way pedang utanga bad katanga bede ma kata ka long ka bamadu kata nama boleh ka kawan ra ya ka jingmen sao ka jingpen jot ya ki way pat ya ki waipat bede ma kadao bleu kangjur udah kangjur wong lim ni men klim nama balai ka destroyed ya ki longing long sem ka destroyed ya ki im lang kasalang ka family ngiti bagadi ka basic unit jong ka im lang kasalang ka boleh udah design banman ra ka flourish ka jingker khu ya ki long yeng ki long sem ki jongi ki khon ki ti ki jongi la design no blay kanang bangin disciple hapo kiti ying ke jungi kanang baga jungim ke jungi bagati long ying ke jungi display ye kata buram ke jungi bangin imru na ka banta ka buram ke jungu hendai bagi pen kanya ka tin ke jungu blay ngiyo i ke ni i ki broken home ying ke bapat ke perakat no to lishu ki ying ke bukum kita ki pengalai isos ai ki bring bahawan mat ye ka bukum ke ni ke jengja They will lock let not show ways and a galok. Kikun that they galok a no you locks and a mo uba kikun. Rak a jing klumar ka ying sem jing sakama ka bukraw. Kawan ra ru yiga jing klumar kikun. Bun ba na pdeng kikun ki ba bawan ni ki broken homes. Ka jingem ka jungki bun ba na pdeng jungki ki sakama ka jingem ka jungki. Lada don hagiging balang responsible kaya dana ka benta jungki hindi na ka benta gitu ki basyusya iling kerang ka jingim ka jungki kalong sangsat hadu kata wala kimat la utray ka jingim kimish utray mishyam ye ki ka jingim ka jungki shisha kalong ka sangpap hadu kata om tang kata nama kata ka ketawat ye ka imlang kesalang kata ye ka imlang kesalang kajing bakala ga jonga kata tang yang nga baka ying ga jonga ki khul ga kata wat ya ka imlang kasalang la sha la shisni ni don ya ka jing ki kli ga bukhra bade hang ni ka konteks ga ni bu jisu klen ga gospel martir ka kendai ikomba ubleyu ay ka provision na kata ka jinglong concern ga jing uban ya ya ki innocent banyak dai ki innocent na ka bentale si kung ganuk salada kalok ka khamle pop ende ulok ula klim ula petno kadang ka provision nga tinga jumlay ba lamda na ka baglim la ban ai ya kata kejing penya class sanchi ka divorce na ka benta ka ni ka way ka ground hagi bedai bad ka kejing klim iko mo blue ai ka provision tama wala kata nga kwa ban ong ifila don mano ba ma ka bagum ni ka jing ba jong pi wat no mrai kirki let ban ni kan du iki pastor ki jong pi
Lebih kedua iki nong gelam ke jengpi. Badaya selok shua ba fin shim ye ka rai. Namar bahak ni ke pol ngam don banti bania. Ye ke ni ke dikhat ke ba khandai na ke nong ba khandai ka khandai jung mati. Senreng iyang ni ka provision. Na ka benta kita ka concern ke ba bleu don ye ke di ka relationship. Banyada ya kita ki innocent. Kiba memle ye ke pop ke jengki. Kiba kham klip en rei nama ki shatle haun haka. Kada ka provision na ka benda jengki bakin ye kata ke divorce. Dan sa ko maalay tali ki ground na ka Bible ba kumlo bleu sha ye ka ni tang bangan ong biang fi wat dom shim ker ki ngam tani ka por bangan kren ni ka khandai nga sa kren ka wei pa ka por na ka Matthias ka khandai la nong ka khandai re ya man tang ong la don gi ba mat ka bakum ka ni lej ba ni kan du i kinong shrai ka jong pi ye ki ba san ki jong pi ba nya slok shua ban shim ye ka bai na mga ngai ba ka will ka jong play la ka dei ka la kadang la kalong ban ye sok ban restore ban pes kempat ye kalong yang ka longsam. Kung langsung tuwa gani ka dyan, balay ba, ublew isi, bo uhit, ika adultery, nangkong ka day ka violation, ika divine covenant, ka baar, kawan raya ka jingjot, akalong yung kalongsan. Yaki kuwang ki gusti, yaki emlang ka salang, kakataado kata-kata. Bagaimana apa boleh isi ya kan? Namar kan ni kapen yang i bangila iye yaki ki jong kepertai pan ni kaba iye yau boleh. Nama bangim iye yau boleh. Nama bangim iye kaktiin ka jong. Fifi laban lagi jiaseng. Nila try penim ye fifi mat you try ka jingim ka jong fi ye long hiu brio ka pop ka niam kam lapan pen kelai fi ka balang kam lapan pen kelai fi don manu pen kelai fi. Balada ka don ju ka jang long ka ba Kapampat yoy ka jing pen kalai ka jing ka arsien ka jing penem pipat mani ukris kumu try bo nong penem jong fi pidang sa kata ka donu ka ba pop ka sa sha ka ba din ka daw pin sai la ka kting ka jong blai ba ka jing em ka jong fi wat la fi dona po ka ying man ye ka nya persya ye ka man ba ka tien ka jong blai ba din ka daw blai isi ba din namar ba sim ka la yengi Kabasong si kalong bangi penang kami ke uniform jong ka Kristan, jaga jenge Kristan, ngi play ke bagi nget jaga Bible ka baga jengem jungi ka diga persya ka ketien ka jong. Baga ni ka jengem ka bapat yo ka jeng pen kala. Wala fi jong apo ka yeng mani pimpen pau ba pim ie yo try ni fi ie ban ni ka ba ie yo. Ba de ka daw kami ka ni ka jengem ka ba kom ka ni. Kejengim gaba penjabu Romeo try pada nak fios kau yang dikubur kejan mir pada ublew keren ni fi ba fi im kum ni kejeng fi menta kedan kala de fi ba pen back ela kejeng em ban one pai pat show try kejeng gaba kum kan ni ke batai shai ba utrai umpat long unong pen em jong fi what la pidan apa kejeng Kristan la ban dei ru la pen em ye fi hinrei Kijing pen shoy dan ya kung kibriu ni ha bang ta balada fi ha bang ta da fi de yu shisha blo yoy kijing pen men sim bu khoi unong ai la de fi ben sa hang ta ni be pen pai pat che kijing kala bmot ben yo pat ye kijing thau thamai ken ka jong trai fi kadika spiritual unfaithfulness cha ublei pelong yang i bangin im kum ne baden marnah de ublei compare kadika jack pop bat kijing mane Blay thao. Filaan puli kata nak siti jong Jacob Saul non ko basao bat nak kitab jong Ezekiel filaan peni hapen puli ba fini ba pleng ubleu compare ka adultery bat ka idolatry. Boong we breu jong bleu bibi bar fil ongkom ni. Barok ki pop kentup ru ya ka jingklem. Kimi na ka donuot ka balen. Ya ka rightful place ka jong ublay. Ya ka rightful place ka jong ublay ka jingklem. Thì công ta cái này cái bộ số bằng ngàn phân cột bao giờ còn lem ni men nom klem là khang ở đây mà đào nghìn cả thì là cái trong cái đó luôn cái trong là cái lòng cái là song kha cái song man là cái lòng cái bahasa song kha song man balada fila sakama cái này cái benta fila mà pen bek bộ try lấy cái đôi cái basan cái trong phi ya slot berkikin berkenam video ika jing do wai lang ka jing pen back akmat jong tra bang thau thamai pat ika long yin ka long sem ka jong what go further if you like na ka manga jong black kana man ra ya ka jing ka khu
kan mana ya ka jingker ku ban ong ba kam ni lei ban sa bat u ne bat ka shabar na ka marriage kam de kalentik badai kalong kabama hadu kata-kata kabama hadu kata-kata kam tali fisnap ini ka khubor ka jamaah ka ni ka janme akan ni ka step dan ka jing ma la fin kalah ka pamod u debet haba ula klim ya ka batship ban buri ikan kapop dan mentalang banyak plan penyap ulok jong kau huri udang buri ikan pop ke jong ne blay ba i ka pop jong Ukraine lang ba prophet Nathan ba kom tahu debet apa snawi kata ka kubo na Nathan la pin kendo yu hadu bola kala ba mod bu thoi ka sang ba san foi afin puli hang tu fin sop na hadu kat no bo debet u pendem el diu pla u kala mod u pla shu tra ba kom no la restore ya ka jing ka jong dan pop bam la ban ma pa ka kerteng ka jong jisu wat la ka don ka destructive consequences na maki pop ke jongi throughout ka jing jong debet kam dan jing sok nama ka pop ka ba ulale enrei lama be ki pop ke jong lama ya ki pop ke kata ka jing sok ka bang yo ka jing ma na otor but in ka daw nong i fila de don na ka ba kom ke ni ka jing ka jong pila ka ban kala ka ba mo pla ki pop ke jong dan pop ba mla ban ma ka ba ko on langin pla ki pop ke jing ulong hok ba ne ban ma kita baro pai su ublei ha u Jesus Christ un map un how to maya ka jing ka jong dang don ka jing kerman ha u Christ don jing kerman ka ding fna jong u Jesus Christ I've wan jong Jesus un kapot un be map un how to my un restore ya ka jing un restore ka marriage ka jong un pen be ka longing along sam ka jong ba anda filawan pin pan bor pat no mun sem ba ko jong ublei pin boleh ka ting ka jong ublei ba kum no ba onya rap ia ba pin don in yo pat ya kata ka ka jing ka jing ne jang ka jing kentang ba ka jing ko ngo ya ketien ka jong utrai pan bor no ba filaban ya ka jing Bila ban ibi ka jingim ka ba pendan burom yu utrai na du ka shong ka shong man ka tri ka ta ka yen ka ya ka ru ko mem ka jong nang ta ba kum no ba pen wat ban yesok ba pen wat ban yesok ban tei pat ya ka long yen ka biskam ha ka no ka lenti bila ban le ka ta tala fi skaw ni khubon om ben le ba di kan du iki basan ki jong ki pastor ka jong fila don na ka ba kum kan ni ka jingim kapen sungsi kedi kapok ke bakrau beli bishar ya fi light na kata jing bishar jong beli pen be ba kipasan bagi pastor ke jong kenang ba fin yo iki suggestions ke jong ki ba kumno ba fi dei ban pen be ya la ka jong em ha kan ni ka benta ba ka bakat do so ka pen kon fi dei ban don ha ka palang ka ba hikai ya ka tien ka jong beli ki nong shla ki ba concern ya fi ya ka long yin ka long sem ke jong fi ki ba hikai ya ka tien ka jong beli verse by verse nang ba kan te ka chik em kristan ka chong phi lada ka bible kam long shisha ka lenti ya phi ba fin ya la ka bible kam su the ka ching em ka chong phi ngam tharai ba phila ban ya ya ka ching kristan klem ma ka ublei u nya rap yangi men sing ublei nya rap yangi lengba ka ktien ka chong u snap pai ka ta ka long ka bodong kam hadu kata pidang kami ki pengen ki betip ya ka bible pidang kami nong sal ki betip ke bible man pimla man le ya ka di ka thma marwei ubleu la design yang ibang napo ka palang kanang bangila ban yo ya ka ching rap kanang bangila ban ya ka ching im kristan ka ba penan borom kan ya utrai ka ba kong lem ne men nam klem kala ka bumot la fi im ya ni ka ching ublei un thau thma yu pi kam don ka ba dir por don ka jing karmen ken hau kres un isn ai pi bon thau thma ya ka ching ka jong pi